nong kong ngawan ra shapi ki para bang long kme ya ka ching ai khublai ka longwer ki kan thai ka ba ong nga ai khublai women's week but women's sunday ya phi baro langba u number phone khandai sao not ar lai not sao nyeu ar nyeu kapor ka labyang mangin ya sedang no ya ka ching shakri ka jungi yau blai nong kong ngis ngungu yau blai bla don rangkat ka ching ya seng jongi ki kan thai ha balang pres bitarian mauro na do ko bas dang jong karak ching rakhe ke jongi ya ka women's week haddo kane ka sngi bangilala ban pendep ya ki program ki ba pher hapok kata yeu ya nguru yau blai bla don rangkat ha ka ching ya seng men step ubala lapenla yang i sa sisin pat bangin don ha ka yeng ba kentang ka jong utrai ai bagi ki ai baro ki ba penher men sem kin ya ro ya utrai kane ka sngi utrai ka ba kerpang ka bangin rakhe ya ka women sunday nga pedang so bahaya phi baro ki para bangai baro cha kane ka ching shakri ki jongi na do i pastor ki temen basan ki khot committee balang ki long kme ki long pa ki khun habarit bat ki khun samla kat ki bala ban ya don rangkat ha kane ki ching ya seng kham tam ya phi ka ching ya seng kan thai ki ban sa ai ya ka ching ruai kerpang ha kane ka por ngai khublai ru ya ki paralok parajor ki ba pet ki ba snap ya ka youtube channel jong ka balang ai khublai women sunday ya phi ru ha ka karteng ka ba khrau bor tam trai jongi Jesus Christ kasam basan phuwei ka ong tu penlong ka donut bathamai hapo jonga a ublai batupun thamai ya kamen sim ka babej hapo jonga wat bread no yanga nakmat jong me bat wat sim no yanga nakamen sim bakhu nanga tu ai pat hanga ya ka jing kemen ka jing pen im jong me bat tu kersyan yanga da kamen sim ka bakloj ublai un kurku bapuli bat shashkor ka ktin ka jong u ngin ya duai ko pa jangi ubah beneng ngi ai ngo ya me kat no kecing krau ko buram ka jong me bamela don rangkat bat ngi bar sita yau ngi la pendep ya ka program ha ka rukom ka badai ha ka rukom ka balong kamon ka jong me ngi duai ru atrai kan rat bamen isnai ban don rangkat bat ngi ha kan ka por ban wan jingo yangi ban kerkhu yangi iwei da ka cuk ka ti ka jong me ngi duai ba men don rangkat na do bas dang do jong kan ke jeng sang hado manda wai no jong ka ngi kerpat ya me trai be me men don rangkat bat shakri ka jong me ban wan ban sam ya ka khubor ka tin ka jong ublai ya rap ya i trai be don lem bat don rangkat bat i namar ka jing bat ka jing isnai ka long ha ka kti ka mon ka jong me ngingo ngi dem ngi pan ka tang Jesus nong pen imenta la kata amen ngin shakri lang yo blai da ka bingin ya ruai ka jing ruai ka ba khandai phun riu but on the dep ka ne ka jing ruai nga kerpat ya i Dr. Mrs. T nyuta ba in puli ka ktien ublai bat ba in duai Om don ha kaperthai baro kad ucisu bangin yaro don ha u kaspa kham kordor ya kaspa boneng bahalor kajing ruai ka bakhandai phun riu Om don ha kaperthai baro kan uji suba ngan yaro don ha ukas pakam kodo ya kas pambune bahalor ya kacing sokuan ujisu kresutrai ngalasya
Adam ukun Jisu lo kakerteng kampan long jing hon kampuneng da kang ngin kau ya kajuno ondan hukas pamban burong ya kajeng song uai ujisu resutrai galashem jing hong ashantem ukun I pangan come in you Jesus I ngan shakri I ngan kongu da kaktin ya ungan ya ro I ha uryala di paro ya kaje so uai ujisu Kristu tuai galashem jing hon hashantem ukun Kabenta bangan pule hakne kano paisngi kalong nakasam kabeshispa kabasaw bat kabasan Yohanes kabapra life way life war Yohanes kalenong kabakatsaw dukot banriu Yohanes kabakat nriu dukot bakat lai but proverb arfulai durung syaka kerdap bat kajing aingu bat syaka pelau jeng u da kajing yaro tu aingu yu u bat tukerku ya kakerteng jeng u naba utrai ulong ubabha kajing snai jeng u kane bom jukut bat kajing shisha jeng u pateng la pateng benriu namar katau jisu ula ong hakita kiju kibala yanget hau lada fiaisa hakaktien jonga pilong kisenran jonga da shisha bat pin yo itu ya kata ga jing shisha bat kata ga jing shisha kan pelat no yapi ujisu layatu hau nga ubalong kata ga lenti bat ka jing shisha bat ka jing imde amdan ubawan hau kupa hendrei tang danga hendrei onda ulawan mau umensim ka jing shisha ken unialam yufi sya ka jing shisha baro namar un om kren naladi hendrei yaki eru katba un yo sngo un kren bat un penpau hapi yaki eru kiban sawan proverb arfulai to thiet yaka jing shisha bat wat de yaka jing start ru bat yaka jing hikai bat yaka jing shampang to ublei un kurku yaka bapule bat sha skor yaka kten ke jong u tongin pai ublei ke jing duai
ko pa jengi bableng seisen pada try ngiwan ban demrit hagis lajat ki ba khut pat ki ba kentang ki jongme ban ai ngu yami a try na ma kani ga sngi ki ba kraw ka ba me ai ki khun kenthai jong ka balang bat barok ki balang ki ba don hapo ka shatri jong ka KJP Synod Assembly a try bangin mani ngin pendon buram ya ka kerteng ka ba khut ka jongme ngin kentiu ya ka kerteng ka jongme shalor bat kham shalor ko try na mar ki jing bhas bun ki jongme bat ki jing isnai ki jongme ki ba mela the sei ki jing im ki jongi ho ait kan rat bi it mela don ring khat bat ngi ding ba ki snem ki por ki bela yat no ko pa ho ait kan rat bi it nadu atrai bangila rai atrai kan rat bi it ban shime kan ga sande ga ba kerpang atrai ban ai buram atrai kan rat bi it ya kan nabon atrai ka belong ka sot ning kong ko pa ka bela pedang ya mi ko pa ji sub kodor ya ka ban diet ya mi atrai ba kodor tama ka jing im ka jong ka ko pa trai ba kodor isnai ban ya rap yang iki khun kenthai jang ka balang bangin maning in shakri in pendon buram atrai bat ngin yo atrai ka jing spinchat bor atrai jang na umen sim ba khut u jang me ko pa trai ba it ni kan mau ha kan ka por ko pa ngimla atrai klim da ai ngu ko pa ya ka jing don ring kat atrai leng ba ka tayo baro istio ho ka trai ki jing shakri ki jing mane ki program ki ba pher ling ba ki committee ki ba pher ngala ban pendap ki la long ki ba yat be yat rinti ya ka ban an ban kentiu nam ka kerteng ka jong me trai ba kodor ni da duai atrai kerpang atrai ba ki ai baro ki kam atrai ki bangila pendam trai ba kodor kin long atrai kum ki simbai ki ba pha trai bangila la ban bet atrai kan rat bet ha ki ling kha ki ba pher ko pa bakin na lay say atrai ki so min sim atrai kan rat bet bakin nang ye say so ko trai ba kodor nang ni shakmat atrai kan rat trai ba kodor ni kan mau kan ka por ko pa ya ki long kme ya ki khun kan thai atrai jang ka balang bat hot baro atrai ki riu du khot ki long baru atrai ki khon hep ki khon samla atrai kan rat bi it ki bamla atrai ban kiu chaka yeng ga jong me atrai ki bedon ha padang ka jing pang ka jing shitam hoi kan rat bi ngi kan mai ki long kmi ru kan rat ki bon atrai ki long kmi ki ba yam pa dono hakini ki sngi atrai namar atrai ki jing ki jing le atrai ba ki ma ki yeng ki sem ki jungi namar bomman atrai kan rat bi trai bor pa ki ni ki sngi atrai man kta atrai ki long yeng long sem kristan ko trai kan rat bi namar atrai shibon ki samla ki jangi ki khun ki kti ki jangi ki shate sho khoma try kan rat bi ha ki jing mlen ki bas neo try jing karni try jang ka drak try kan rat bi bat ka jing ti bu at bat kamauria ki ba pher ko pa ki ba usaitan ula pen matla try kan rat bi bat ula ring pa try kan rat bi hakum ki ni ki sngi ki ba e ko pa to I try bi ki long ki me ba ki khun kan thai jang ka balang try kin long try ki jing shai ko pa ji ba kodor ho kan rat bi bat ling ba ka team ko try kan rat bit ka pen long a try kan rat kita ki basak ma try bakin wada try kan rat bit tau jing shisha ko pa bakan rat bit ma me hu nang aplang brat uba bah ko pa uba tip shano ki sakma ko pa ba mele kring pat ya kita ko try bakan rat kita ki ba mong ki bat lot ki baswai ko pa men pen chat bor ki try men nyat men serpot serpai ki ko pa bakan rat men pen la try ki bakin shakri me ha ka wei pat ken la bakin ki us ka yeng ka bakan tang ka jong me try kan mau try ki to ki badon na pedang ki jing pang jing shitom try ki ba yakuna try ki jing pang cancer ko pa ba ki jing pang bampong ki baru kom ko pa ki to try ki ba don try ki bang shuban ki us ki yeng ki jang me ko pa ki ba bom man ula yo ban kta try kan ran ba ki la long try ki la do try ka ta ka jing snow ka jing snow ka jing shong dor ka ta jing long brio ka jong ki atra ba kan rat bi ba ki la kala kta bar ka jing mujing perkat ka jong ki atra ba kam snow don dor shu atra ha ka jing im ka ba ki im atra kum ki ta ka long kmi atra le ka ban thau thamai ki atra ha kum ka ne ka sngi atra ba mini kan do ki atra kan rat bi juice ba kodor ni twai ka ne ka por ko pa ba mini snai atra ban dor ni kat ba ka shakri ka jong me ko pa juice ba kodor ba men pen sle atra da kom phnyang jong men sim ba khut ka long nyang ka jong i ko pa kan rat bi ba kan la atrai ban pen sngawi ka tien ka ba im ka jang me ko pa ba kan la bi ba an roi ki donot ki men sim ki jangi atrai ki donot ki jangi ken long kum ka khndo atrai kan rat bi ka ba sei so ko pa ba tau sambai ba ha un la ban hap ko pa ki donot ki jangi bangila bangin pediang ko pa kan rat bi mingila bangin sei atrai ki so jong men sim ko pa jis ba kodor is ne atrai kan rat bi ban pen chat bor atrai yangi ho ki long ka me atrai kan rat bi kham tam ki nang kit kam atrai jong ka jeseng kan thai ka try ka executive committee atrai but baro kit khat jong ka jeseng kan thai hi
try bakin la try kan ra bakin IT ke jing im ke jam ke try kum ki met try kum ki jing nya ki ba im ko try ki ba khoj try ba ki ba pen sngau pha ya me ko pa kan ra bi pen la try kan ra bi Jesus ba kodor bangin la try kum kamari kanong Bethany ko pa ka bala shime ka ba kodor ka jing ubi ka dabi alavastar ko pa ya ka ban pen sle try ka kli ka jang me ba ki chat ki jang me ko pa ba try ki kang ki jang ko pa try kin long try ki ba kodor kin long ki ba priang hon ka kmet ka ba isnai ka jang me ko pa bangin la bangin IT ko pa bangin la bangin kendo ike ka bangin ken koridor ka jing im ka jang ko pa bangin la bangin ai ko pa shame ko Jesus ba kodor ba try ngin pendan buram ya mi ka jing im ka jang ka ba la ka sngi ko pa try dala de nginom la ko pa ngit lot ngi swai ngi bit ngi duna try ngim don bon dala di do ya rap try ngin ya isno how to ding so wanyu ba shisha bangin la bangin sai ki so try ki so ki ba hun try ki so try ki ba dap do men se mu jong me bangin la try bangin ang roy try ka balang ga jong me life ho sha and repo sha but she's pa sha ko pa Jesus ba kodor shim ka por ka badang sa map ka pop ka lat kalem ka jung bam biang ka jungi baro ko pa to abi ke baro kin long try ka ba pediang hun ka mat ka ket ka ba isnai ka jong me ka long kum ki jing ubi thang gi ba ki such ka ket ka ba isnai ka jong me ko pa shima try ke baro ko pa kan rat na man ta ka buram ka jong me ai mun sim ba ko jong me unya lat lo da pedang jong ni atra ba kan rat bi ki kmat ka try ki ba marla ki jong ni try on plate ko pa ki skor ki ba kulut ki jong ni try on plate ka try ki jat ki ba ko ki jong ni try ken lat ko pa Jesus ba ko do ki jing te ki jing khom jong ka pop try ba ki jing kwa brai jong ka pertai ba ka do try ken lat no try kan rat bi ba anda ba ni tip ka jing shisha ko pa ka jing shisha kan plai lo jeng ko pa sim ka buram shala di try ka por ka dang sa try snai try kan rat bi bangin kan mau try kan rat bi ba mena ker khu ker pang ko pa ya ka mission feel try jong ka je seng kan thai ko pa ga it ya ka bang ni don try hang tai ha it tang share ko pa Jesus ba kodor ho ka long try ka mission feel ka bang lung ko pa isnai ban ker khu try ka mission workers hang to ba kinom long ki bat lot ki ba do bor andai menang ai pin chat bor ki na ko ka sngi ko ipat isnai ki kon have a try ki balet ha ka to ka school jong ka balang ko pa ba kin yo ka jing shy try kin san ka jing nang jing tip ko pa but kam tam try ba kin san ha try ha ka tien ka ba im ka jong me bakin eat ban shakri ya me kin shapting ya me bat kin yo ban tip atrai kan rat be ya me atrai ubalong ka linti ka jing im bat ka jing shisha ko pangi bread ni shani angi IT ya ka por ka badang sa ha ka jing snai ka jing lam ka jong me na bangi pan kin ya baro ak teng Jesus Christ nong pen im mentash kata pam chukot halakata amen. Yesungu ye pi doktor ba phila puli ka tien ublai bat ba phila duai ingaj scam ba ki jing duai ki ba phila bu bat phila karpat ublai un pedang hun ya ki to ublai un isna ya ka ban kar khu ye pi mentangin yo ngeu ya ka jing duai kar pang trong ka jing sang kan thai Your
Ni ai kublai ya kacing sengkan thai nak banta kacing ruai ka badon cing mut shisha ka ba ong tu thet ya kacing shisha kat basyong ka dor jongka kicing kular don ba shisha balapan skem das nam kham kor de ya kak siar bat paila kor dor tam kini kicing shisha kin long halakasngi ha kacing im jong pi kebaman la kasngi to blai un ker khu ye phi baro bat ya kicing shakri lengba kicing ruai ki jong phi mentang kerpat ya i mentangin yo ban lum ya kacing ai ngu bat on da belum kacing ai ngu kerpat ya i teman basan doktor o lamare ba in pen kentang ya kacing ai ngu Dong ini wai. Ku kepa jangi baha beneng. Yawan hajan jama ku kenrat nama malong utrai ublei nong bu nong tau. Yawan hajan jama trai nama malong ublei bela tau ingi kibreu nadu kepa temen adam bat keim. Yawan hajan jama ku kenrat nama malong ublei Bapanya yaki jingem yu hasla ne kandau da kakti bolai jome ka bala thaving ki brio ngi don ko trai hana ka por ka ying ka bakantang ka jome ablai kade ka jing panya ka ba mayan blai ka khti ka ba khrau bo jome ka blai nong bu nong thau ha ka bangila ban yes no tilang ko trai rengkat ba ka jing sang kan thai hang ne ha ka balang presiden hamauro ablai Ban syakri ban mane me ko trai lang mane ka sngi ka ba kerpang ka sngi ko trai ka ba malapan sngau ha ki long shwa jong ka jeseng kan thaya blai ban penyo ha ki ko trai ne ka sngi saka so men sande blai man penyo ha ki ko trai ya ka women's week blai ya ka ba ki lara khel mane ka snem bada trai ba ka buram ka jingu ai sheme ko kanrat Nama malong ubelai bakrau bor, ubelai batip yang iku mangilong atrai, metip ruko atrai bakajing eseng kentai apa ke KJP Assembly ablai. Kidon kam ko atrai kajing alam jema ablai, kidon kam ko atrai bikin nang san nak kajing long mensim, kajingnya it para long kmi ko atrai kam kajing syakri ablai. Atrai babahang nong inyo kat mau belai, batip lut ikicing moceng berkat jongi, bayo ingi kemangi long, mei ko kendara mengi telot ngi suai.
Me pencet bor ngi atra de kabor man sim ba ko jame. Kalong kejeng kolar jame ko trai ya kejeng sangat ya po ke assembly baro able. Balang mana ke tayo balang mana ke singu trai ko trai. Bagi nang ya caprang ko trai de kabor man sim ba ko ya ble. Gombong ke debora ke sakri jame ko trai. Ko man sim jong atanang ya de kabor. Atra ba bagi dua ro bagane ke senam. Habaki long kami ki aban rakhi ko traya ka women sweek but women Sunday ablay. Bagin nang yai da kabor man sim jama. Bagin nang san ko traya ki jing long man sim. Gina roy ko traya ki jing ito ka ba janai mo blay balong hu traya ba du kuli jong ka jing sangan thai. Balong ru traya kuli jong ka balang. Ablay lang man ka po traya bangi wana jan jama ko kenrat. Ban aingu ime kota nak bentak jing syakri baro. Kibila laban pendep kota lamanda ketayau beristayau. Menem step ablai. Ko kenrari aingu ime. Namangis ngi amat ya kijing dorkat jam kota. Lang bagi jing syakri baro. Iduai ko kenrari snei ko kenrat. Bagi banta baro jing syakri kota. Gilong kota kom kitong jar beneng kota. Ban pensan kota kijing sanggentai. Ban pensan kota kijing jong kijong kemi hapo kijing sanggentai. Hoi beginang say ki so lo men si ma blai. Beginang ya chaprang no way usnam chwe usnam. Ha kijing alam kakti blai chome trai baba. Lang man ka poro jisubi. Yung ana jan jeme ko kenrat. Ban aingu me ko tan man ka por ka bakentang. Kapor ke jong ke jing syakria blai. Habang ia ban yes nok tilang mantai. Ban syakri me lam jing aingu syakam jama blai. Oh jatra babang itu ai nang primbit. Isai ban kerku pen kentang kia blai. Mesyano kota ke jing sang thai ke pendon kam ki. Kalong de bantaban penyar ki hima blai masla kena ke perthai. Kalong de bantaban pen bena ke khubor babhai me kota keleng saudong ke perthai. Kalong kota ban pen bena ban ya thos ke bai. Ya ke jing i ba ke cuma trai babha. Kerku kota ke jing sang thai kota. Ki kam ki jing trai jong ka kota lak balang. Matsabar ke balang lam ke mission ru atrai. Kinang ya caprang kota de jing lam ke kti bran bor cuma. Nama malong blai utrai kenrat. Ublai utrai kri jong ka kam. Ablai kerku namar kata ni ke por ke barok ke kti blan os ke kam cuma. Trai babhangi ai kota ngi ai kat no mete bablai. Oi la ka long ka wei na ke sifau. La ka long ka wei na ke jing ai ngu cuma blai. Metip a kota ki kumbaki long. Handrengi dua ngi kerpada khamat cuma trai. Isai ban pediang ki ko kenran kumbaki long. Pediang ko kenrat kin long kum jing ngu thang ke ubi. Ki baki usoja khamat ke khatjing isnai cuma. Ki bas syam he syam sobha kota. Ban mangiru kota ki ban hajan cuma lamang jing ai kota ma. Nyo amat kota ke jing nyo tiang. Ya ke jing kublai cuma kat kum ke jing isnai cuma trai bapa. Trai ji subi kai hela ke singi kota. Habangi ai cakam cuma lagi kti jong kota. Henraya trai ngi isnai ko kenal ngi laban yet jilate. Mangin ai ki do nuot ki men sim ni kota. Ya ke ban syakri ya me kota man la ke singi. Ya ke ban sakhi me kota man la ke por. Ya ke ban ai ti la ti met bat men sim. Ka jing em jing kota kalong dia ngi kota. Ya ke ban le ya ke man blai jome hang no nom ngi don na trai bapa. Gerku ko kenat ki kam ki jing trai jing kota. Nginang roi ke hai kota kat kum ki jing isnai blai jome. Ngin hai ru kota ki wei pat. Oh kita bun kata kita bersam shitam, halak kejong jing ya syam kejamat kota bapa. Oh kilaban Melayu keban midan bentahan kepor, kilaban don yang kisam ni ablai. Nabah metip kambah metip lot metip janai ki. Ginuai ni keban jong kiru ablai. To isnai ban kerkuru iki ko kumju ablai. Trai bahangi mendoai ni bentaka basa jong ni kepor kota bapa. Habangin saya sepang por ini osngau ya kekubor ketin cuma lama kasyakri jemaat trai. Ginuai trai bahangi isnai ban penkop ida kabor penslay man sim bakoi kotai mangen yos ngau ka kubor ka bona kajing snai jam kotai gabalong ka dawai man sim ya blai gabalong ka dawai khiliat yang iko kanran ban pen khia jing pang subaswai betul jangi ban pen khia jing yap ni aryang jing long man sim ya blai rai bangi ang nut kotai to kren ko kanran lang baka syakri jam kotai ngi sha asko nam long tki bro ki bam don e ta ba ku kotai ka por bang sa yalami dalo jong man sim ko jome trai baba sngau ku kan bangu ma batra ki pop na bai ngi pan ngi dem kadang ji sunang penembe amen.
Iban pau kecing sungu ya teman basan Dr. Olamare iban lapan kentang ya kecing aingu jong kecing seng kentai jong ni basano shano baka pandan kam kin long ki man bha to ublai ungkur khu ya phi ba de kecing syakri ke jong phi ya ka kam konrat in perngi pedang song bha ya phi kong Miss Arilin Katpo ibala pelat knang ya kapor ba koridor jong phi kalong ka ba koridor ban ko ngu ya ka jingkhot utrai hakmi ka ba ko ngu ka khambha ban ya ka jingknya bat ka ba sha skor ban ya ka klen kilang songo to ublai undon rangkat bat phi un panchat bor ya phi un ya lam ya phi ba ki khubor ki ba philapan khre ban sam padang jongi kin long ki jingba man sim ya ka jing ya ka sangkan thai bat ya ka balang kum ka jing pen ithu i Miss Arilin Katpo idai na ka balang presbyterian nong thmai laj umkhra presbytery itrai kum directorate of the education department ngakerpat ya imis ba insobha ban pen ithu khambha ya ladi te haswa bingin yo sngew ya ka Kajwa bingin yo sngew ya ka kubor ka tien ublai ngin ya ruai na ka jing ruai ka balai spa arpupra anda dep ka ne ka jing ruai inong karen inshim ya la ka jong ka banta me nga kham e ko trai jisu tang ban e nga labiang nga kham e ya me ko kanrat ban ya perthai barolang ha ka do not ka kti jong me kala trei ka jing ruai ka balai spa arpupra Inga it ko try Jisu tang ban it ngalampang ngakam it ya miku kenran ban ya pertai barolang Hakadonun kakti jongbi kalatrei kakti jongbi kalatrei hampuneng ni hakakendo om don sen riati bantrei hakam bensim ban pentemai tangki sen riati ulei kalong tenrai balatunda ublehi balatunda ublehi kalong dengla menamboneng kalahyasha kapertei ding bantangka bom kadonu hadu banda kun bantwei kam lim tu nom kan basau leikan ne kan basau leikan ne kamen simba jurong sudah kasaku
sông ngam sớm đã lê lan ca trên crowd utrai tang u Giêsu tang u Giêsu uban pen ko dang yanga uban pen ko dang yanga. Chairperson, penyiar yang kerja seng, pastor, dekat jong ke komiti balang, dekat jong ke kerja seng kentai balang Presbyterian Mauro, long kme long kpa, kun samla, hep berit, bat yang hilang baro, hakaba ningkong nga ai kublai Women's Sunday, yapi. Ha ka kerteng ka ba bat ka ba penim ka jong unang penim jongi u Jesus Christ nga ai ku blai ru ya ka program committee jong ka jinge seng kan thei balang Presbyterian Mauro ki bala ai nga ya kani ka benta ha kani ka sngi chairperson i ong nga ban pen itu ya la die i ong hawai ka kerteng jonga nga dei arilin gat pho nga dei na ka balang Presbyterian nong thamai but nga kakam kabangatrei kadai ngadon ha ka the Directorate of Educational Research and Training jong ka Education Department hendrei ka identity jong nga dei ka ngadei ka nong pop hendrei la siu spa nga daga snam jong Jesus Christ bat ngala yo mat ya ka jing map bat ka jing penim ka jong Jesus namar kata haba nga perkhat ka ba iong ikong ban penitho who am I nga dei kumbaong Apostle Paul ha kashiti kinong Corinth I am the righteousness of God in Christ nga yang hang niru na kadai na kadaw ba Jisu la penim nga ngam dei ka ba perfect handrei usai don way nong yalap ba ong ba ublay up bangin long perfect ben pendon kam yangi upay ka jing ko ngo ka jangi ha ka jing tlat ka jangi ublay ukhat yangi bat kum ta nga dei I am the righteousness of God in Christ te ka theme ka balabo ya gane ka Women's Sunday, Women's Week, arhajar arpusau, kadai barong ila tip yaka, kadai thiet yaka jing shisha, but what day yaka, but yaka neka theme barong itip bala pensyong nong rim, na ka kitab jangki proverb, kala nong kaba arpulai, kadakot kaba arpulai. Henry ka benta, kabala bu yang bangan kren, hagane ka no pai sngi, kadai kaba naka sub team A. But kata ka sub team A kadai ngin thiet ya ka jing shisha ngin thiet ya ka jing shisha tungin pai shu blai ha ka jing duai a try Jisu ai ngo ya me ba mi khat yangi ban shakri ya me na marba ni et ya me ba ni et ya me na marba mela et shwa ma me yangi a try but me khat yangi be kum ta ni wan a try kum ki khon ki jong me ni dem ha ki kichat ki jong me a try Jisu but ni jadi ka khamat ka jong me a try ni da thrang a try ban shash ko ayu me don ban kren hangi a try hakani ka por a try Jisu ngawan bu a khamat jong me ya kani ka jing pen kre ka jonga tu pen janai ma me a try to ai bakan long ka ba priang hun ru a try ha khamat jong me a try Jisu to shim ma me a try ya ka jing tlat ka jonga but tu pen pao ya la ka jong ka bor a try show your strength in my weakness Lord amen te kan diat shua bingin pet ya kani ka sub team ngin thiet ya ka jing shisha kan diat ngan shu thu shapang ka background jong kani ka kitab proverb ka kitab proverb kata ro ngai baro hingi te pa ya ka kitab proverb ka kitab ki proverb la tho da u sim Solomon kani ngila ban shem ha ki proverb kala nong ka baning kong ka dekat ka baning kong kani ka kitab jong ki proverb la khot ro ya ka wisdom literature
ka namarba la khot yaka ka wisdom literature ka mut ka jing tho shapang ka jing shampang namar la dangi puli yaka yin shem bakat ka theme ka phang pedeng hi jong ka ni ka kitab ka dei shapang ka jing shampang ka bakum no la ong ba la khot yaka ni ka kot ru ni ka kitab ru ka collection of wise sayings for life ka don ya kita ki jing kan show ki ba ai jing hikai yangi ka ba ai yangi ka jing shampang kumno ban ya kumno ban im yakani ka jing im hakani ka perthai ti ki don ki ba la define yakani ka tien proverb kum kita ki jing ong la ni ki jing tho ki ba lengkot hanrei ki ba ya tho pat ya ka jing shisha ha ka rukom ka ba lengkot bat ka batiknam ha short sayings that convey truth in a very concise and brief way. Ki don ro ki ba define ya kani ki ya ka proverb kum kita ki jing hot ki jing tho ki ba lengkot ki short sayings lani ki jing ong ki ba lengkot hanrei ki ba la ringdur na ki jing shem ki ba la bun ki jing mat ki ba bun but ki ba jinsur drawn from long experiences. Te ya kini ki jing tho lani kini ki jing ong ki ba lengkot these wise sayings lani kini ki proverbs ka structure jongki kadai but la dangi ngangai barwo habangi puli ro ngilap ya kani ba ki ju one kum kita ki parallels ka bamut ki ju senrap lang artli ki jing ong but kini ki parallel kini ki jing ong ki ju one lang ki ju senrap lang ya ki artli hakaba kan don ka way ka jing ong but kan sa ka way statement A and statement B but ya kini ki jing ong artli kila ban long hakata ka dur ka bangi ong ka parallel ka synonymous parallel ka bamut ba kini ki jing ong artli ki jing tho artli ki long ki don ka ju ka jing mut hanrei ya ka jing ong ka baning kong lapan scam shushu da ka jing ong ka baar ngan ai nuksa kum ka proverb kandai shipho ka ong the fear of the Lord is the beginning of wisdom and knowledge of the Holy One brings wisdom. Ti ka jing shapting yau try ka dei ka jing sedang jong ka jing start but ka batip yau bakot ka dei ka jing shampang. Ti hang kum kita ki statement ki jing ong ka dei ka jing ong ka baning kong lapan scam da ka jing ong ka baar da mar kata ki asriem ki dan ka ju ka jing mut but la khot ya ki kita ki synonymous parallel. Henry ki don ro ka jing ka structure jing ki proverbs ki la ro ban long kita ki bangi ong ki contrast parallel contrast ngis ngau thu contrast kamut baya pair but kita ki jing ong kita ki jing tho ki long artli ki statement A but B hanrei ya ka jing ong ka baning kong lapan scam shushu ya ka jing mut jong kata ka jing ong ka baning kong lapan scam shushu da ka ba ai da ka ba ya thu ya ka ka balong persya ya kata kabamut ka jingmut jong kani ka statement A is strengthen da ka ba contrast ya ka da ka statement B but kani ka theme ka jong kani ka women's week ka dai ka ta ka contrast parallel namar la dangi pai ngi I ba kani ka hakani ka lanong ka ba arpulai ka da khat ka ba arpulai ka ong ba thiet ya ka jing shisha ka ta ka statement A but ban pan scam ya ka ta ka jing thiet la ong what dia no ya ka kata ka dei statement B. Ti kan ni ka dei kendiat ka background shapang ka kitab jang ki proverb. Mentangin pai no sha ka ni ka sub theme ka balabu yang ka benta ban kren bat kata ka dei ngin thiet ya ka jing shisha. Hakakot Pilgrim's Progress u John Bunyan u la ringdur ya ka jing long ka jing im jangi ki Kristan bangilong kum kita ki pilgrim ki bayat lenti but hakata ka jing ringdur ka jang u ya ka jing ya lenti jang ki Kristan kum ki pilgrim la ya tho ba kini ki pilgrim ki la dei ban ya leng ba ka wei ka yau ka ba bon ki mar hangta kalong kum ka mela in shumudur ki kini ki Kristan ha ka jing ya pilgrim jang ki la ya lang ba kata ka yau ka ba bon ki nong khayi ki ba one day hangta but ki don bon ro ki mar ki ba ipho ki ba ipeng ki ba itenat ki don ro ki jing pen sngo bha ki ba bon rukam bon jat
But kat begini ki pilgrim, ki Kristan ki dang yat na kata ka yo, kini ki nong khayi, ki babun jat, ki khot, ki aware ya ki ong ali thiet. But la ong ba kini ki pilgrim, ki jubab, da ka ba ong ba ni thiet tang ya ka jing shisha. We buy only truth. But kani habang perkhat kani ka long ru kum kata ka description kalong kum ka jing batai ya ka jing ya lenti jongi ru kum kinong bot ki jong Jesus Christ ka jing ya lenti jongi ha kani ka jing im ka jongi ka baman la ka sngi ha ka jing ya ka jongi nyin shem ni ru ngi haban ya leng ba kita ki kata ka yo ka bangi ong ka market of ideas man la ka sngi ha ka jing ya lenti jongi ni ya leng ba ki don bon ki jing mut ki ba wan ban terwa hangi kiba jing berkat kiba bunjat kiba snautanat kiba itanat kiba iru kum dua kidai kiba shisha hendrai kum begini ki pilgrim hakani ka jing batai ka jang John Bunyan ba bakin la ban poi shaka thong ki hab ban yat leng ba kata ka yo da ka baki rai bakin thiet tang ya ka jing shisha kum ta mangiru bangin poi shaka ka thong jong ka jing yat lenti jongi kum kinong bot ki jong Jesus Christ ha pedeng bangi yat ha kata ka yo the market of ideas ka dan kam yangi bangin thiet tang ya ka jing shisha te kamut ayu ban thiet tangin pek shwai ki dan artli ki kentien hang ni thiet bat jing shisha kamut ayu ban thiet but hakani ka jingkren hakani ka jingya selok hakani ka no pai sngi in define yakani ka kentien thiet hakatien nong wei kamut ban obtain but habangi ong obtain kamut ba ban kani ka jing thiet hi ka don ka rukom man ong no it's a process ha ka ba shwa bangin thiet ka baning kong shwa ka dei ba ngi hab ban jiet kata baro ang hinga tarai ngi ngau thu bangi le thiet ke shwa ban thiet ngi hab ban jiet ban ngi la jiet ngi la mon ngi thiet bat ngi habang ong kani ka kentien obtain kamut ngi la jiet ngi yo ya ka habangi yo ya ka kadan kami ngi bangin pediang ya ka bat habangi pediang ya ka don hangi bat nda ka don hangi ngi habro ban kam ya ka kumla ka jong kabamut ningkong ngi jiet habangi thiet ningkong ngi jiet we choose nang ta ngi yo we get ngi pediang ya ka bangi yo we receive it nang ta ngi don ya ka bangi la pediang we have it but nai hadin kita ki baro kahaban wan ru naman kalaban long mangiyo ngi don hanre ngim don kata ka jingkam try that sense of ownership di naman kata habangi thiet kahabro ban poi kata ka benta ka ba ngi kam try ngi own ya kata ka bangi thiet ti ka jing thiet kamut ba but kinong biro ya kani ki song thu hi ba haba mantai ki breu lada ki shu yo sngo shapang ka jing yo sngo kamut bangila thiet but ka jing ya ro ya ka bangi yo sngo ro kamut bangila thiet ka jing ya thu shapang ka bangi ka bangi yo sngo ro kamut bangila thiet but ka jing thiet kamut ro tang bangi thmu tang ka jing thmu ro kampat mut bangila thiet but tang ka jing kwa ro kampat mut bangila thiet ka jing thiet hi kamut but we have to obtain ka ba mut ngi jiet ngi yo ngi pediang ngi don but ngi kam kum la ka jong ti kum mangala ong ka definition jong ka ni ka tien thiet ha ka ni ka jing islok ha ka ni ka por ka dei ban thiet kamut ban yo but ban pediang ya ka ya ka jing shisha te ka ba ar ka bentangin pet menta ka ka jing shisha ka jing shisha kat kum ka dictionary ka jong late Reverend Aikar Kangor atho ba ka jing shisha ka dei ka badalong shisha ka ka badatip bat tikna ka ka badai ban ngai ka jing shisha ka dei ka balong shisha ka dei ka badatip
but the tikna. Ka jing shisha kadai ka ai ka badai ban ngai. But kumta ka jing shisha kam dei ka ba shu thao ni shu tharai ni shu muddur. Ka jing shisha kadai ka ba ya hab ka ba ya dei but ka ai ka ba long shisha. It corresponds to reality. Ti kania ka jing ong pediang thiet ya ka jing shisha ka lada penuan ha ka definition bengi ai kamon tungin pediang in yo ya ka ai ka ba long ka ba shisha ka ba dei shisha ka ba da tip ba da tikna but ka ba dei ban ngai but kam dei ka ba muddur ka ba thao lani ka ba tharai ka jing shisha kadon buon ki benta kadon ka jing shisha haka history kadon ro ka jing shisha haka science kadon ro ka jing shisha haka law but kum ta ter hendrei haka ni ka por ngin pet ya ka jing shisha hakita ki lai teli ki benta hakita ki lai benta ki ba long kita ki lai benta ki dei ki ba don kam. They're very vital, very essential. But ro ki ba ya trei lang ban penlong yangi yanga bat ya pi kum way ubriu nene ka way ka briu. Three very vital essential parts of us that make us whole individuals. Kum ka way ka briu kidon ki benta hangi. But ki ai kita ki benta ngin pet ya ka jing shisha hakini ki lai benta ku mga ong ki de ki benta ki ba ya trei lang ban penlong yangi ka wei ka briu lani uwei ubriu ki ai kita ki benta kadan ka main ka jingmut kadan ka donut the heart but come on the will but benta ngin pet ya kata ka jing thiet ka jing pediang ya ka jing shisha ha ka jing mut ha ka in the mind ha ka donut in the heart but ro ha ka mon in the will but kum nga ong mentan ba ka dei kini lai benta ki ya trei lang but kata ka jing ya trei lang ka dei ban long ka balong balance kamla ban long ba kan trei tang ka wei ka benta but kini ki ar benta kinam trei ka jingmut kalam ka jingmut ka main kadai ka bangi don ki jingmut jing perkhat jangi ka donut kadai ka ba ki don ki feelings ki jangi ki jing snow ki jangi but ka will ka mon kadai ka ba penla yangi bangin jit bangin rai ya kanu tikini baro lai ki haban ya trailang kamla ban long bakan trei tang ka jingmut lani tang ka mon lani tang ka donut ki haban ya trei lang but namar kata kalong ka badan kam ba hakini ki lai benta ni ban yo ni ban thiet ya ka jing shisha namar ki dei ki niru ki ba pensandur ya kata ka jinglong jingim ka jangi ka ba man la ka sngi tungin pet ya ki kawai pa kawai ka baningkong ka jing shisha thiet ya ka jing shisha haka jingmut truth in the mind haka jingmut jing perkhat jangi kai ka jing shisha haka jingmut haka ni ka por ko aban bo ya ka ni ka jingkli kadai ka jingkli ka bang ko ro bangin kentu yangi bangin reflect bangin puson pat hadien ru ba pi perkhat kumno shapang jong ublai Shapang yaladi but kaperthai. What are your thoughts about God, about yourself, and the world? But hakabang pengkre ya kani, yakan mauro ya katu kajo ka jingkeli kaba u Jesus Christ ukeli ya u Petrus haka gospel ka jong u Matthias kalanong ka bakatan riu ka gospel ka jong u Matthias kalanong ka bakatan riu hadin hakapor ba udan bat ki senran jong u jisu ula kli hakapor ba udan hakalanong ka bakhan riu ka dakhat ka bakhat lai hadu ka bakhat san hakaba u jisu man ba udan ha Kaisaria
ula kli ki senran ki jong u ong ba ki breu ki ong u ei yanga ningkong u kli shwa ki senran jong u ong ki breu ki ong ngadai u ei but kini ki senran jong u ki la ong ba ki dan ki ba ong ba medai u Jeremiah ki dan ki ba ong de Johannes ki dan ki ba ong ba de Elias Elijah but kababot ikata ka jingkli ba de Jisu ukli si Petras personally ukli uang pipat piong ngadai u ei who do you say I am? Who do you say I am? But kung mga ong kani ka jingkli kadai ka jingkli ka banga khot yangi bangin puson but bangin reflect hala diro wonder balada Jisu ukli yangi kata ka jingkli ka jo ka ba ukli u Petras piong ngadai u ei who do you say I am? U Petras te ujubab uang ba melong u Messiah melong Chris but udah ong ro ba dei u kun jong u blai u ba you are the Christ the son of the living God kata kadai ka jingsham ka jong u Petras ka jubab ka jong u handrai hatong ngin jubab kumno ka ka jubab ka jongi but ka ba wan biang sya kata ka jingkli ka banga kli ka banga ong bangin reflect ba what are our thoughts ni perkhat kumno sya phang jong u blai sya phang ladie bat ka perthai ka nong rim jong ka jing shisha kadai ka ktien jong u blai u Jisu u ong ha ka gospel ka kat bakum ka gospel jong Yohanes kala nong ka ba khat niau u ong ba your word is the truth ka ktien jong me kalong ka jing shisha but kum ta yangi ro ka test jong ka jing shisha ngin thau ya kanu ku ba kadai ka ba shisha ni ka test ka nong rim kadai kani ka ktien ka jong blai but kum ta ba ya ka to ka jing ong ka baning kong kai ka jing perkhat jong i shapang u blai kum mga ong mene ka jing ya lenti jong i ngin ya kan do kata ka market of ideas ki dan bon ki jingmut ki ban wan ban ai jingmut yangi shapang jong u blai hakini ki sngi menta but ki don ki ban ong ba u blai don ki don ro kum kita ki ba ong ba u blai don henrei ka ktien jong u blai kat kum ka shiti jong u pol ki nong rom kala nong ka ba ningkong ka khat ka ba arpo ka ong ba ya kita ki ei ro ki bam la yo i namar bali ki ong bam don u blai ki ong bam la ban yo i henrei tapek ka ktien jong u blai ka jubah kum no namar ya kita ki ei ro ki bam la yo i ki jong u na do ka ba ka jing pen long ya ka perthai la yo i shna bala shampang yaki na kita ki ei ro bala thau ki balong ka bor bom jukut ro bat ka jing long blai jong u na mar kata ka jing mut ka idea ka ba ong ba u blai dan la dangi pe ya ka ktien jong u blai ka kren shai bangi dei kita ki ba ong ba u blai dan di without excuse kata ka bam la ban long ka ba ar ka la ro ban ong ki dan ro ki jing mut ki ba wan haka main ka jongi haka jing perkhat ka jongi ki bawan ban ong ba hoi le si ublai udon henrei uni ublai udai ublai uba mi yangi kumno phila ban ong ba ublai u e ya phi uni ublai dai ublai u e da dai bu e balai ka ja kum ne kum tai henrei kani ro ka ktien ka jong ublai bat kani nga tarai barongi la lendat yaka Johannes lai khan riu ublai u e kata ya ka perthai na ba ublai u e kata ya ka perthai ba ula IT no ya la ukhon bala kha marwei ba wei ro banget hu unyo ka jing em bam jukut unum jot shu nang ta sakawei ha ka banga jus ku tanat ma ya ka ba ai bor ai man sim nga ba ya kran chapang ka jing e jong ublai ka dei ka bangila ban sham ha ka shiti jong pol shikinong rom kala nong ka ba san ka khot ka ba phra ngan ong shwa ya ka tin nong wei la daging perkhat ba ublai e yangi to ai ba kani ka jing shisha kan rung ha ki jing mut jing perkhat jangi ka ba ong kum ni but God demonstrated his love for us ublai ula pen ishna ya kata ka jing e ka jang u yangi ba while we were sinners Christ died for us. Habang idang long ki bapop kata ka jing ka jong blay yangi kadai mdai baningi long ki brio ki bala janai u blay ulapan ishna ya ka jing ka jong u yangi haba men ba ngidang long ki bapop Chris ulayap ya bli yangi Christ God has demonstrated ulapan ishna ya kata ka jing ka jong u
bah bangi dang long ki ba pop ne bangi ngi long kita gi breu ki ba perfect ba blay un e jing em ha ka jing long pop ka jing u blay u la pen i shna ya kata ka jing e jing u yang i ba men bangi dang long ki ba pop u kres u la yap yapli yang i kum ta ban ong ba u blay e yang i kata kam dei ka jing shisha lada wan ko mga ong yi piki ki ha ka jing ya lang ti jing ka ba man la ka sngi ya lang ba kini ki bon ki jing mut market of ideas ki ba wan ha ka jing perkhat ka jing but kum kini le se ki wan tongin tip ya kani ka jing shisha tongin thiet ya kani ka jing shisha tongin pediang ya kani ka jing shisha ba u blai u e yangi but na mar ba u e yangi ya kani ngi tip ba la ong ba la thau yangi ha ka dur jong u Genesis kabaning kong arpun riu la ong yangi bala thau yangi hakadur jong ublay but namar bala thau yangi hakadur jong ublay ka tu ka jing perkhat ka mga ong yapi what are your thoughts about God to ka tai ngila yakren menta what are your thoughts about yourself ka ingi perkhat shapang ya ladie but kidon ka wei ka shorts ka banga i video shorts ka banga yo snow ha kini ki sngi banga shu ya kumtu nga shu yo snow ba dan ba pet ba ka ba ong ba ka dor ka jongi our value our worth as human beings ka shong ka ei ka bangi le hang no ngi don but no ngi don your value depends on what you do with whom you are and where you are kawan kum kata ka idea balik si ngi sngo ya hap ndre kai ka jing shisha ka jong ka tien jong blai ka ong kum no ka dor ka jongi dai ba ngi dai kita ki ba la thau ha ka dur jong blai perkhat ma phi ka no ngi long ki ba kordor namar ba la thau yangi ha ka dur jong blai number 1 number 2 ka dor ka jongi ngi long ki ba kordor hado kata ba ka tien jong blai ha ka shiti jong pol chi nong koren ka baning kong ka le nong ka ban riu ar pho ka ong ba yangi la thiet da ka dor we have been bought with a price ka dor jong ka snam jong Jesus Christ kata ka wei sa ka wei ha ka ni hi ka le nong ka ban niu pele ka da khat ka ba ar pulai ka ong ngi yangi la siu spa da ka dor we have been redeemed at a price te ban ong baka dor ka jongi ka bangi long kita ki ba kordor ni em ka shong ha ka ei ka bangi le what we do ni hang no ngi don but no ngi don kam dei ka jing shisha ka long ba ngi long ki ba kordor namar ba la thau yangi ha ka dor jong blai but ro ngi long ki ba kordor namar ba la thiet yangi de ka dor la siu spa yangi de ka dor namar kata ngi don ka dor we have value we have worth because of whose we are nya don ka dor pi don ka dor ka ba kordor namar pi dei ka jong ublai ka dei kata ka ba pen kup dor yangi ka ba ayangi kata ka value but ka worth ka jongi u jisu kren sha yu ong ba pi klem jet yanga ala jet ya pi so ban ong ba ngam don dor kata ka idea kata ka jing perkhat ka ba wan ha ka jing perkhat jongi ngim dei ban thiet yaka ngim dei ban pediang yaka namar ka jing shisha hi ka dei pa jisu ula jet yanga bat yapi namar kata ngilong ki ba kordor hadu kata hakamat jongu but kata ka jing thau jong u blai yangi ha ka dur ka jong u blai ha ba thau yangi ha ka dur ka jong u ngi ha ka tu ka ha ka kitab Genesis ba ong ba ha ka dur jong ngi u blai u ong nat ngin thau yaki ha ka dur jong ngi ka ba mut u blai u kpa u blai u khon ba u blai u man sem ba khoi te kini lai ha we kini kidei kiba kidon ka jingya dei they relate with one another te namar bala thau yangi ro haka dur jong ublai ukpa ublai khon but ublai man sem ba khoi yangi la thau to relate bandan ka jingya dei we are designed for relationship ningkong shwa but ublai ba jong Jesus Christ but ka relationship ka jingya dei parabrio that is who we are nang ta chwang ka perthai ki don menta ki bala pen long blai ki la mane blai ya ka mariang but teng ngis ngo ya hap ndre ka jing shisha
Kemariang kadai ka jing tau ka jong ublay. Ublay uday unong tau. He is the creator. But namar kata dari ngipet ha ka sam arpusau kalau nong ka ba arpusau ka dekat ka beningkong ka kren syai kata ba ka kendau ka long ka jong utrai. The earth and everything in it belongs to the Lord. Ka jingdap jo bat ka jingdap jong ka perthai bat ki ba syong haka. Kumta ngi long ki jing tau jong ublay ubalong unong tau. Ka kamram jongi ngi dei ki sordar lani kita ki stewards. Jong kata ka jing tau kita ki jing tau ki jong ublay. But haka shitiu pol chikinong kolusai ka dalong ka beningkong ka bakhan riu ka dekat ru ka kren syai kata bala tau ya ki ei da u but ya u. Everything has been created for him and by him. Ti dongin tiet ha padeng bagi ka jing ya lenti ka jongi hakaba bon ki jingmut ki ban wan terwa ya kan ni ka jingmut jing perkat jongi kini ditang ki nuksa ki bang a Henry man lagasi ki don bon ki jing perkat ki ideas ki ban wan hakani ka jingmut ka jongi dongin tiet ya ka jing shisha tengin pediang ya ka jing shisha kabaar haka donut in the heart hakani ka Pilgrim's Progress la ong ro badon we ubriu uba kerteng uba ki Kristan u pilgrim u yakendo uba kerteng u tau ubriu uba yakendo u de Mr. Talkative u ne Mr. Talkative naga kerteng talkative u tiblut shapang u blay u la ban batai lut but la ong ro ba ka kwe jo u ne Mr. Talkative ka dei ka Mrs. Talk about right things but ukpa Mr. Say it well. Te uneu Mr. Talkative ko mga ong utiblut ki baro. Shapang ublay. Henry uneu Mr. Talkative kata ka jing tip ka jong u ka kut no tang ha ka jing tip tang ha ka jing mut. Udon ka head knowledge ka pangi ong. Henry kita ki jing tip jong u shapang ublay umpat mat haladi. He has not experienced it. But kumta, habang ong ya kani ka bawan ni kani ka benda ka baar, bangin tiet, bangin pediang ya ka jing shisha, ha ka donut ka jongi, lesi ngiru kum Mr. Talkative, ngitiblut shapang ublay, ngitiblut shapang ujisu. Henry, hato nilamat shani em ujisu, ha ka donut jongi. Nilamat ni em. Let's kadang kajing ya pair ban tip shapang Jisu but ban tip yo Jisu. Knowing about Jesus and knowing Jesus. Ti let's ngi tip lut shapang jangu henry ngim pat jumat pat ya kata kajing map kajong ublay yangi. Ngi let's ngim pat jumat ya kajing kela ka bamut. Let's ngim pat jumat hiro ngi tip ublay ngi sios ngo man laga por ublay e yangi ngi ki kali ki God loves you God. Ngatip ublay e na to nilamat ni em. Ila pediang ni em ya kata ka jing shisha ba ublayu et ini ublayu khat ini ila pediang ni em ya Jesus Christ haka donot ka jongi ya gitu pada ki ba pediang ya Jesus Christ let's say haka jing ya lenti ka jongi bon sin para brio but haladiro kuma ki jing perkhat ka jing wan ka jing penrem yangi ki jing perkhat ki bon ki bangi jus ngau rem haka donut ka jongi Henry kai ka jing shisha ka ktien ka jong ublay ka ong ya kata ka jing penrem ba ya kita ki ba ukris amdan ka jing penrem. There is no condemnation in Christ. Wala dangi sngow kata ka jing sngow rem teng sngow kung mga ong ya pila danga pe ka jing long pop janga nga sngow bangam day ban yang hangni na marka wan kata ka jing sngow rem. Henry kai ka jing shisha pat ka jing shisha ka long ba how Chris mday hanga Henry how Chris there is no condemnation. Lang ba jong Jesus Christ, mga pai, mga priang yu Jesus Christ, ngayang hang ni how Christ, but how Christ kam don ka jing penrem na marba, ka don ka jing map ay, ula sius pa yangi. Kabalay, tiet ya ka jing shisha, jingin pediang ya ka jing shisha, haka mon ka jongi. In our will. But kung mga laong maneh ka basdang, makini lightly ki haban ya tray lang, ki haban long balance. Teng kalaban long ba ni da don e kata ka mon ban le ya ka
But ni persangkat bangila, dia kata ka willpower ka jongi. Handai bonsin, hadin kat tu kat ni ngap yang ngimla. Namar balai, kini lai ki hab ya trailang. Ka sedang shona ka jingmut jing perkat, kuan ka downward ka experience, ka ki emotions, ka downward ka jongi. But kasawan, kata, kaman, the willingness, ka will, banjit, ya ka ai, kabashisha. Habangila don ka jing shisha ha ka jing mot jing perkhat jangi mila mat ya ka jing shisha ha ka don no jangi katakan penla yangi ba ngin thiet ya ka jing shisha ngin pediang ya ka jing shisha ha ka jing le ka jangi ka bomot ba ngin le ya ka bashisha ngin im ya ka jing im ka bashisha kai kamot ayu bangin le ya ka bashisha ladangi ong bangi day kita kinong buat jauh Jesus Christ. Then be one. Long shisha kanong buat jauh Jesus Christ. Long shisha kamu nong buat jauh Jesus Christ. Haka shiti jauh Paul shikinong Kolosai kalau nong kebalai kedekat kebakat niyo kaong ba kalau nong kebalai kedekat kebakat niyo kaong ba te ka ai baro ka ba phile ha ka ktien lani ha ka jingle to le ya baro ha ka kerteng u jisu uba utrai da ka ba aingo ya ublai uba kpa da te yak pdiang ya ka jing shisha ha ka jingim ka ba mut ba tungin le shisha ya kata ka ba shisha bat kata ka ba shisha ngin shem ya ka na ka ktien jong ublay ngashu ai nuksa kani ka weng chiti Paul Colossians 3:17 ka baong ba ka ka bangi le ha ka ktien ne ha ka jing le in le ya ka ha ka kerteng jong Jesus Christ do everything in the name of the Lord Jesus Christ nang ta sa ka wei ka nuksa ka bangan ai ka dei ka bangi laban shem ha ka chiti shiki Philippi ka ba ar ka dekat ka bakat sa baling aji dikini na marbang sngo bikini ki baya ki belong relevant ki belong related ba ka jing long jingem jungi ka ba man la ka sngi habang ile ya ka kan ka tien jong blai ko ong ba le ya ki baro klem ki jing knyum bat ki jing ya do everything without grumbling ban ngin la ban le ya ki baro klem ki jing knyum den dingin de ka bangi le ya ki baro ka kerteng jong Jesus Christ but sakawai ka nuksa haka gospel ka jong kat ko Matthias kelanong ka basan ka dekat ka balai punyo ka baong ba habangi ong hoot ai bakan mot hoot habangi ong ai bakan mot le ya ka jing shisha mot haka jing ya dei jingi para breu let your yes be yes and your no be no kawai sakawai ka nuksa ngan ai ka dei what shap tieng you breu fear no man shiti shiki Hebrew kelanong ka bakat lai ka dekat ka ban riu ka ong the Lord is my helper I will not be afraid what can mere man do to me utrai long nong yarap jonga nganam shap tieng breu na ban le ayu yang ti habangi thiet ya ka jing shisha haka man ka jongi ka mut bangi jiet ban le shisha ya kata ka ba shisha bat kata ka ba shisha ka dei ka ktin ka ba kat kum ka ktin ka jong ublai sakawai ka nuksa honor God with your body pendan buram ya ublai haka met ka jong iru kita ki jing le ki jing im ki ba shisha namar kata ka jing thiet ka jing pediang ya ka jing shisha dongin thiet ya ka ni ka jing shisha dongin pediang ya ka ni ka jing shisha haka sedang haka jing mut ka jongi yang ba ki jing perkhat ki jongi haka donut jongi amba ki bangi mat ki bangi sngo badro haka man ka jongi haka jing jiet ka jongi ya ka bangin le bat bangin im man la ka sngi but hangni nga kwa ban ong ba kata ka jing pediang ya ka jing shisha haka jing mut haka donut bat haka man kam dei ka bala ban long haka shisngi ni haka shimiet kani ka dei ka process kadang ka proses kabakumno kata kamut ka shimpor handrai bangin la ban jiet ya kani ka jing shisha haka jing perkhat haka donut bat haka mon ka jongi ni yad lang ba ka proses bat kata ka proses ka dei ka proses ka ba ka ktien jong blai ka ong ba yangi la pen keladur naka we are transformed into his image
yang ila nang pengkeladur syakata kaju hi kadur namar kata kum kibala IT la ka jingim ho Jesus Christ, we are in that process of being transformed. Mdei bangila poi hangta handrei ngidon ha ka process, but kum ta ka ni ka jing pediang ya ka jing shisharu kalong ka process man la ka sngi ki wan ki ideas ki wan ki jing perkhat kiba terwa yangi kiba kring ya ka jing perkhat ka jangi ki wan kita kiba kring ya ka donut ka jangi ki wan ki jing skobha kiba kring ya ka donut ya ka jing perkhat ya ka man ka jangi but kumno bangin tiban ji ya ka ei ka bashisha kadai da ka bangi pensyong nong rim na ka ktien jong ublay para bang ong process kamut ba kum kadan kam yangi bantip ya ka ktien jong ublay amtang mantip roi ban mat bat kata kalong bakadan kam yangi man lakasngi bangin puli ya ka ktien jong ublay bangin perlut for spend time with the Lord ni happen syong ki kejat jong Jisu ba kata kajing puli ya ka ktien ka jong ublay kajing syong haki kejat jong Jisu kamut ka bangishu le kerki men step kadai ban don kumbai juong i pastor Nathan ha kawai na ki jingkren ki jong yong ba kadan kam yangi bangin don kata ka disciplined prayer life, a disciplined prayer life. Kaba teng ni snow bangi kwa ban duai teng ni snow bangim kwa ndrei irrespective ka jing snow kaba shisha ka long ba ni don kam ban don ya kata ka disciplined prayer life. Ka gospel kat bakum Yohanes hakani ka gospel kat bakum Yohanes hakabai Dr. Lily Menei la puli u Jisu ong nga long ka lenti ka jing shisha wat ka jing im. I am the way, the truth and the life. Namar kata hang nungin shem yakani ka jing shisha ngan penkut da kani ba yakani ka jing shisha hi ngin shem yaka ha ubriu. We will find truth in a person, and that person is Jesus Christ. Namar kata tungin thiet tungin pediang yaka jing shisha haka jing mut jangi haka donut jangi but haka mon ka jangi kabamot baka jing khot yangi ka long ba jangin pediang yu Jesus Christ haka jingmut jangi haka donut ka jangi badru haka man ka jangi ublay na ka benta ka buram jang. Amen. Ni aingo ya ublay na ka benta ka ni ka kupor kibelang ila yo sngew ha kani ka por lang ba ka syakri ba kordor jong u ka long shisha ka jing ba man sim ka long ka jing ker khu ka ba ai man sim ya ka jing ya sang kan thai ba ya ka balang paro ka we I miss Irene kat pho ila kren sha ka sop them e to thid ya ka jing shisha ila pensyai ru ya sibun ki ai ki bala tho ha kani ka kitab probeb namar ka long ka jing hikai ka ba kordor ka ba don ha po jongka ki don ki ba ki ni lightly ki bela ila pen I bat ba ila shan jingmut hap teng jongi ka jingmut ka do not bat ka mon ki ne baro lai ki ya trelang khanang banyo ya ka jing shisha ila pen I shibun ki nuksana ka ktien ka jong ublay ka thim ka kentu yang iway pa iway ka ong batongin long kinong le ya ka ktien ka jong u om tang kinong yo sngew ladang long tang kinong yo sngew klem pep in long ka kibayam ka thim ka kentu yang I bangin long kinong le ya ka nakaliang ka jing sang kan thai bat ka balang ni ai khublai ya phi kong bat ublai nong kar khu kar hai ya phi lem bat ka yeng ka sem jong phi bat ka balang ka ba phi don ban syakri bat ki jing syakri ki jong phi ya ka ba phi don ban pendap ha ka no ka benta ka ba ublai un pendon kam ya phi to ublai un kur khu ya phi un nang ai bor ya phi ba phi la ban syakri ya ka kam ukan rat hapo ka balang bat syabar jong ka balang ru
mentangin yo ya kecing penbenana it katari jong kecing sangkan thai I Mrs. IT Mai Mauri ka jeseng ka bakaddo jong gani ka Women Sunday kan long ka por ndriu shiteng jan mit ka pon riu baji hado ndriu shiteng ka jing ruai pen rem sim da ka jeseng samla balang mauro inong yalam jing ruai in long I Mrs. Krialina Shanglong I organist I Mr. Balmi Lingdonong Pure ka iban yalam ya ka jeseng I Mrs. Yusinian Nongrum, I chairperson jong jesengentei, kajing ruai lang, pulis dang baduai I Mrs. Bhatam Pengrom, kakwaya na kajeseng samla balang Presbyterian Mauro, ngin lom ya kajing aingu, baduai halor kajing aingu, de itemen basan, BG moment, inongkren hakan ya kajeseng inong I Mrs. Alma MCM, kandon kajing penbena, kajing ruai lang, but in iban I ka vote of thanks ide chairperson jong jeseng gentei balang Presbyterian Mauro but kajing kerku panwai kani ru kalong kajing penna la kerpat ya baro kit khot ka committee balang kit khot ke executive committee jong jeseng gentei ka choir jong jeseng gentei ka choir jong jeseng samla kinonglom jing aingo kinong tem kinong penyaja ka sound system ban sngoba ban up on the lawai kini ka jingseng kini gilong ki jing penbena ngapen pau ka jing sungu ya kinong simban tabaro kit khot ka jing sangkan thai ki balaya lam ya ka jing ruai pen hemen sim bat ki bala aya ka jing ruai kerpang inong yelam jing ruai inong lum jing aingu bat ki khun samla ki bala penbiang ya ka sound system bat ki bale ya ka recording na ka banta ka YouTube channel jong ka balang bat itemen basan is emle sekretari jong ka balang ibala aya ka jing ben bena sekretari jong ka jing sangkan thai ru ibala aya kecing pen bena bat itemen basan iban sa aya kecing kerku penwai itemen basan PS karena yor ibadai I advisor jong kecing sangkan thai timenta te ha ka bale ya ka bah baro ai bangin nomman thachu ha ka ba biang ka yangin yo ot namar ka cing 3 minute jong pi kam julong ka bale no hakmat utrai to un ublai un kurkulang ya pi baro nginget scam ba ublai la kurkulang ya ngi baro lang ba ka ne ki jing shakri ki jongi ba ka jing sang kan thai ke ya wer ya pi baro ba phin so bha ban ya wan biang ha ka por riu ba je ban senran ban pensingan ya ka jing sang ka ba khaddo jong ka Women Sunday kacing don rangkat kacong pi kan ai men sim yangi kan penrhem ya kacing syakri ke jongi bat menta ngan ong biang sa sisin batongin long kinong le ya kaktin om tang kinong yo sngew namala dangi tang shu yo sngew nginom yo ban khed yo so kacing shisha hanal dangi long kinong le nginom long ki bayap ngin yok khed yaw so ka jing shisha mentang ila poi sha ka bakut ngin mi nang ne na ka yeng ka bakantang utrai ki briu bela yo mar ya ki jingkir khu ki bau blai ulah hikaya ngi bangin thit ya ka jing shisha ka bakham kordor ban ya ka ksiar bat ya ka rupa in penwai no da ka jing ruai ka ba lai spa prapupra but on the dep kan ke jing ruai ngakerpat ya itemen basan PS karna yor ba in saubha banduai ya ki bengila pendep but ba in ai ru ya ke jing kerku penwai ngasngau kakten jisu ngasngau scam jisu ulong jonga a kaburom blai ngayo mat lepa jing pen im layo bat jing suspa
das nam bakordor belasaj yanga mentang apen bena mentang arwai ya ro nong pen im kat badang im mentang apen bena mentang arwai ya ro nong pen im kat badang im kecing ruai ka balai spa prapupra Ngasngos kem Jisu ulong jonga akaburom play ngayo man pa ching pen im layo ban ching sius pa das nambakoro blasat yanga mentang apena mentang arwai ya rolong pen kan badang mentang apena mentang arwai ya ronong pen kan badang ngala ai tilung ngasem sopan ching men ban yo so in basawa hapo kampensin layai pendam tangkak tin ching in kak tin ching mam mentang apena mentang arwai ya rolong pen kan badang mentang apena mentang arwai ya ronong pen kan badang ngala ai tilung ngasngong sung jai baru nong pen ngam snow kuslai mentang ayai am neng ngapen ngasem tang ching pa tang ka ching in mentang apen na mentang arwai ya ronong pen kan badang mentang apena mentang arwai ya ronong pen kan badang Donya duai. Au blei bok pa jong yu bah beneng. Kumne pad hagni ko por trai iwan ban pau kama khet ke jing snai e ke jome. Man aingo e me trai nam ta ke jing do rengkat ke jome. Bala ke jong ke ji sengen thei jong ka balang. Aingo bamala lo rengkat baki nam ba ke tayo baharo ko wei. Nadu ke sengi ke baki sedang ye ke tayo ke bakerpang ke jong ki. Ik sang ti bedon bor ke jome ko trai ke Malayalam bai jeki. Kham tamal kerku e ki program baro bagi yo ban pendam. Lebih aingo ro trai.
Mamalong rangkat ro bakan ke sengi ke bakrau ke bakantang ke jome. Aba ko ke jeseng te ke yo man rakhi ke women Sunday. Nadu dang step trying le yo pan shakriya me. Blebi en ngi duwai ba man ker khu ke ni ke jing shakri jong i baro. Ai bin kin long ke jing knya ke ba em ke ban kiu so ye khmet ke khet ke ji snei ke jome. Bari ke ba me shem sngob ha ko trai. Ban me priang ki ban me ni snei ban ker khu ro. Yang iwe piwe ba kham tam mela ka jong ji seng kan the ai ngu ye kan ka poru trai bi ma mala long rangkat bangi ki banta baro bangi yo ban pendap ka de jan met kerpange ye khubor na ka sakri ka ba kodor ka jome trai ka bala besai ngi de jing shisha na ka tien ka ba khoj ka jome ker khu atrai bi ye kan ka khubor shon shap ma me trai ka dono jongi kum ki khon ka jome kum ki bangai in yan in em ka jing shisha ka jome Habang ini man emma pedang na ka perthai badap da jing bom shisha yarap ngi bengin bat scam ye ka jing shisha ha ka jing em ka jongi ka baman kesngi kerkhui ke baro bengil yo ban pendap kan maru trai ka jesang ka badang sa jong ka jesang kan thai ka bengin sayo man ta ka jan men isnai ban orang karro bengin ka jesang ai kan long ka trai bi ye po ka jelam ka jome pansaj bor ka bor ka jomen sem ko jome sengaw blai ka mungu jongi ka ka por Maapi ki pop kerang kang ki mesyam, amar kerteng jong jisu ngi pani kini baro. Barak bawai no jong ane kijing mani kijing syakri kijing yame au blay. Tu isne ban pelai jing ine kena kapor kijing kerku ki bakan sai ki jome. Tak ba air ba kijing ai badap biang badap kerhai kijing trai bon open embe jong Jesus Christ. Jing ba pela ba mayan ka benala kijong blay kupana bom jukon. Lamba ka jislok ka bapan syaj bor ka bapan thamai bor ka bapan klan bor ka jong mensim bakoj. Ini ki jingkar ko jing ki lai hawai blai ba emba ba shisha kin shorang kat bangi baro ki ba yang ha kan kapor orang kat ba ji seng thai jong balang ba ji seng kan thai ba dan ha kan ki ri ba kalang sat la ka parthai lam ba ki bangai jong mai ki mamani ki ba shakriya me nadu manta shlo ki bom ju kodro amen.